Bogor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kabanta ka nursing but paramedical course, kabala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pinkre ya ka laway jongpi. Nakabinta ka tuition but coaching ka babhatam ya pi. Yes no, but ka ICA. Hadian ka jinglap ya ka met jong u Raja Raghuvanshi, but hadian ka jingbam palap ya ka lok jong u ka Sonam Raghuvanshi. Kipulit ka Meghalaya, kilathaw ya ka Special Investigation Team. Lani ka bagikot lingkot kum ka SIT, bantoket banya ya ka ni ka jingja. Bun kipadba kimpat suthu ka ikata ka SIT, but balay badon kam banthaw, dakata ka kanhun toket, bantoket ya kinukinu ki jingja, kibakham he. Ka Special Investigation Team, kadai kata ka kenhun token kaba kila da jet janai bha ye ke officer kiba pro jabin ban toket katkum ka jingja kabalaja. Kadai ka kenhun kabala man yan khampalat ban ya ka ei kaba kipulet ki ju toket kiba don ha ka kenhun token jong ka SIT kidai ki officer kibala tebet bha bat kibala ban khot hajar yano ru lada kisngo don kam ban khot katkum ka jingdawa jong ka jing toket. Ha kani ka jingja kabaja menta hasoraru ka tanat pulit kalathaw ya ka SIT ban toket bat ya kani ka SIT la clear do USPCT uba Herbert P Kharkongor bat hakani ka kenhun ki khot ki kenthop ya sawat ki DSP nangta u DSP crime DSP Operation u SDPO kasora bat arngot ki sub inspector. Kani ka kenhun jong ka SIT kadang ya chakmat ban toket bat katkum ka jingte balayolum la yathu bakila don bungot ki kerteng brio kiba kani ka kenhun kandang ha ban toket benia menta ya ka ba ngimla ban ong AA namar ba kani ka kenhun kadang ya chakmat ban tre ya ka kam jongka.